khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba kawei ka longkmie kaba ju shong die madan ha shilynter ka surok ha Khyndailad hynnin ka sngi ka la kynnoh ba dei na ka daw ka Kong Bailyn Pyrtuh kaba la duh noh ïa ka Certificate of Vending na ka COV. Na ka liang ka Kong Bailyn Pyrtuh pat mynta ka sngi ka la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ïa katei ka jingkynnoh. Ha ka jingïakren bad ka Kong Bailyn Pyrtuh mynta ka sngi Saitjaiñ ka 19 tarik Naitung, ka la ong ba kane ka jingkynnoh ka long kaba bakla. Ka Kong Bailyn Pyrtuh ka la ong ba halor ka jingong ka longkmie ba dei ma ka kaba la khang ban ïoh ïa ka license jong kane ka longkmie, hynrei ka la ïathuh ba kam shym la khang ïa kata ban ong ban pynduh ïa ka license, namar kam tip mano ba kyntait ïa ka kyrteng jong kane ka longkmie ba ka sa duh noh ïa ka license. Kumta ka la dawa na katei ka longkmie kaba la kynnoh ba ka dei ban pynshai mardor hapoh ar sngi halor kane. Lada ki thad ïa nga ngam sngew ei ei, bad lada im lah ban pynshai ïa kane ngan ïaid beit shakhmat, la ong ka Kong Bailyn Pyrtuh. Da kaba bynrap ruh ba ngam shah ïa ki briew ba kin wan ban kren kulmar, tang ba nga dei ka nongkitkam jong ka kynhun ki nongdie madan ha Khyndailad. Shuh shuh ka Kong Bailyn ka la ong ba kan kren ïa nga kum u dieng shaiñdoh, ngam pdiang da lei lei ruh em. Shah jur ïa kane ka jingkynnoh jong itu i kong. Namar ka kyrteng ruh ngam tip hi re itu i kong kyrteng aïu mo. I jingkynnoh jong i ïa nga namar ba im ïoh ïa ka license ba dei ba nga likhang ma nga. Kato la dei kaba bakla. Namar nga kyrpad ïa ki paidbah ruh namar ba mynta nga tip ki paidbah katno ki long ki peit ïa nga ba nga ïaid nga ïeng nga shong ne. Mo ïa kata tang ba nga kyrpad ïa ki paidbah ruh bym dei ba kin ngeit ïa kaei ka bym lah ban long. Namar kaba nyngkong hi namar ka license kam dei ba ai ma nga. Lada dei ba nga ïoh ma nga ban bat ha kti jong nga dei kaba nyngkong ngan pynrung ïa ki khun la jong. Hynrei mynta ki khun jong nga ruh ka la dep ka survey. Mynta balei kim ïoh? Te ngam lah em ba ngan pynbor ïa ka sorkar ki dei ban ai beit. Te ma ki ruh kajuh hi i dei ban sngewthuh kein hashwa ban kren. Namar ba ka license hana balei ba ngam ïoh ïa ka license hana ba khang ma nga. Nga khlem khang ïa kata. Namar balei mano ba complain ïa i, mano ba reject ïa i. Ngam tip ïa kata. Namar ba tang ba nga kyrpad hi ruh ïa itu i kong dei. Ar sngi nga ai por ïa i ba in pynshai ïa kane mano. I hap hi ruh ban pynshai kdar kyrteng uei lane kynthei lane u shynrang uba leit ïathuh ïa i ba dei ba u tip pyrshah kaba nga khang ma nga. Te lada i kren ïa nga, lada i thad ïa nga ngam sngew ei ei. Tang ba lada im lah ban pynshai ïa kane ngan ïaid shakhmat. Namar ba ngam shah ba ki briew kin kren kulmar. Tang ba dei kata ka nongkitkam kin kren ïa nga kum ba dei kum u dieng shaiñdoh ngam shah. Ngam pdiang. Te nga kyrpad ïa i ba ar sngi i hap ban pynshai. U kynthei ne u shynrang ruh i hap ban pynshai ïa nga. Da lem kumta nga ngan ïaid da kawei ka lynti ngam banse. Namar balei ba ngan shah kynthoh kulmar em ngam sngewtynnat. Namar katto ngam ong ka jingkitkam jong nga la long ar term. Namar la ar term nga kitkam nga khlem shym leh ïa kaba noh shiliang ïa kaba nga ïa shah shiliang nga khlem noh. Sien ba nga trei dem nga trei beit na phang. Kiba rit ne kiba heh nga long kumjuh. Hynrei da pyrkhat na kawei ka liang i la kren bakla. Balei im sngewnguh iwei i jaka i la mut ban duh. Wan ïam ka khun hangne ma i wan i wan bat na kti jong nga i ong ïarap me duh. Namar balei kumno ngan duh. Nga leit nga ïa pynkham lang markhyndiat. La pynkham te i la ïoh. Hynrei da mynta pat thaw pat sa kata ka kyntien kaba la long noh kaba jler ba nga pynduh license ïa i. Ïa kata ngam pdiang namar ba ka bor kam shong ha nga. Namar ïa kane i dei ban tip shai hi ruh. Kane ka jingmih kawei ka longïing kawei ka license em kam mih re na ka shyntur jong nga, ka mih na government. Kren ïa ka sorkar kein. Namar mynta kumba i ong mynnin nga ïohi dei ba i ong ba i lah leit mih hangtei hapoh municipal. Nangtei i ong ba ngim lah ban ai ba la reject. Te phi hap wad ïa ka jingshisha mano ba reject. Phi hap tip hi ruh ïa kata. Mano ba reject phi hap tip hi ruh phi don jaka. Hap tip ïa kata. Mar ïano ba phi ong ba ngin phin ai uto Pynswet. Haba phi mut ban ai pateng Pynswet. Naduh nyngkong por ba survey phi dei ban ai direct kyrteng Pynswet. Ym dei ban shim kyrteng la jong. Namar i don iwei i longkmie namar i dei ba peit na bynta jong ki. I wan ong ïa nga mynne. I la liwar ïa ka kyrteng jong i hapoh municipal. Kam shym dei ka kyrteng u khun, kyrteng jong i. Haba dei ka kyrteng jong i kumno in ïoh. Hynrei da mynta pat da long kynnoh pat ba ngam ai ma nga. Te nga ruh ki khun jong nga ruh ki khun kynthei kiba la mih ïing. Balei pat da ba reject, balei bym ïoh. Te ngan kynnoh ïano. Ngan ong noh kita ki briew ki khang ba kin ïoh license ki khun nga long se. Kam long em. La long kaba bakla. Te nga kyrpad hi ruh ïa ki paidbah namar kim dei ba kin sngew phylla, kim dei ba kin peit mat ïong ïa nga, kim dei ba kin kren kumno kumno namar kane ka jingbakla jong itu i kong. Namar ngam tip, ïoh lehse i shah pynshoi hangno hangno ruh ïa kata ngam lah ban tip mo. Tang ba long ki paidbah kim dei kein, ki dei ban kylli bha kein. Ki dei ban ong kein ïa itu i kong namar ka dei kaba lait ne ka dei kaba bakla ne. Ki dei ban kylli bha namar ha shuwa ban shim ïa kano kano sienjam, ki dei ban wad sha ka jingtip kaba bniah, kaba dei ne kaba lait. Namar ba nga ngam sngewtynnat ban shah kynthoh ïa nga kumtu. Namar nga dei kata ka briew kaba im hapoh madan, nga tip ki ruh ki im hapoh madan. Ngi don ïa kata ka jingïasngewthuh. Namar ba ngi ïa pyndap ïa ka ïing ka sem nangne. Ma ki ki dei ban ïoh, nga nga dei ban ïoh. Tang ba long ban ong ne ba ngan noh shiliang ngan, ïa kata ngam ju don kata ka mynsiem kaba ngan noh shiliang. Namar katba lah ba ïai nga ïarap. Wat la da kim don ha ka seng jong ngi ruh, nga ïarap ïa ki. Namar ki wan khot ïa nga, nga kloi ban ïarap ïa ki. Hynrei mynta pat de ki kynthoh kylla te long ngam sngewtynnat te. Wat u paidbah uba ïaid ba ïeng hangne ruh, ki tip ïa kata, nga dei ka briew kaba long kumno ki tip. Bad kawei ruh nga sngewsih kein namar ha ka sngi kaba ki shah khot hangtei hapoh municipal, hapoh building Raitong. Haba nga ruh ka ïoh kata complain ba nga don jaka saw tylli, mano ba complain? Mynta hato ngan kynnoh ïa ki ba dei ba complain ma ki? Ngam long ba ngan kynnoh kumta namar ba ngam ïohi te ngam tip. Mynta ki ong na o ba ka don jaka saw tylli. Na shi jingim jong nga uba shong dukan hangne u tip ba nga don kane kawei. Naduh mynshuwa nga die tang i waidong nga shong hangne. Bad haduh mynta nga shong kumne. Ha ka por ba survey ruh, ki survey ïa nga, nga ong ka dei ka jong nga. Tang kane kawei hi nga khlem shah survey bad hawei bad hawei. Te mynta ïa kata ruh ba kin ong ne ba nga don jaka ïa te saw tylli ruh nga ngam lah ban kynthoh ïano ïano. Namar ba balei ba ngam ïohsngew, ba ngam tip dei mano. Te kito kiba shah, kiba ki la leit complain, te kito kim ïathuh dei mano. Shu ong ba ngi ïoh ka complain. Kumba ong ma ki kein ba don ba reject. Haba don ka reject dei ban tip em. Namar nga lei tang ka kyrteng ruh ngam tip ïa itu i kong. Namar ngi ïa ithuh hi hangne. Tang ba ka kyrteng te ngam tip. Ka jait te nga tip kein namar ba katu ka phone mo. Tang uto u dkhar ruh em, uto ruh la bakla. Itu i kong ba kylli uto u dkhar la bakla. Namar ba kato ki la mut ban blame. Sa kato ruh mut ban blame ïa nga. Namar ban ong ne nga don jingtip ne em shaphang kato ba ai wai. Nga te ngam don jingtip ïa kata. Wat la da nga shong hangne hajan ruh ngam tip phi ai wai kumno ne, phi ïa shong kumno ne. Kata ngam tip. Namar ka jingkren jong i em pyni ba i mut ban shim kabu ïa nga. Tang ba ngam tieng hi ruh. Phi da leh kumno kumno nga khlem shym leh ïa kaba bakla. Nga leh na ka bynta kaba bha tam na baroh khoit paidbah dei. Ngam sa liar. Te mynta ne sniang ba la diap. Te katu ka Bibi Jyrwa ka sah ram ma nga. Ka bai mar ha ka. Te nga nga pan da ka ram. Nga pan da ka ram, nga don, nga dei ka briew ba duk, kaba synshar, nga ba sa khunrieh, lok ruh la khlan. Nga ba sa khunrieh, nga pan da ka ram. Nga shim da ka ram, nga sew ïa ka. Te lada ngam lah ban sew ïa ka, ma ka mut khmih ïa ka jaka jong nga. Te nga ong wat khmih ïa ka jaka jong nga, ngan bam da ka injection jong nga. Te nga ïathuh ïa une u president. Nga ïathuh ïa u president, te president ong ïa ki briew ba nabar ym lah ban ai te. Te dang lah ba shu pan ram beit na ka association. Nga pan ram na ka association 80,000. Nga sew noh ka ram jong ka baroh khoit, nga thied ka manokot. Mynta nga la lait ïa ka ram. Te ba bniah ka kynthoh kynnoh ïa ka president, ba bniah ka kynthoh kynnoh ïa ka association jong i pat. Shu dei ruh kynthoh. Haba nga la lait ïa ka ram jong ka te shu dei ruh ym kynthoh kynnoh. Bniah ma ka ka kynthoh kynnoh pat. Haba nga sew man ka sngi lada nga ïoh 500 nga ai 500, lada nga ïoh 1000 nga ai 1000. Tang man lait ïa ka ram. Khamtam nga ïoh 1000 nga sew noh ka bai ram 500, nga rah ïa 500. Nga thied khaw, nga thied bam, nga ai ba ïing, nga buh, nga tyngkai ïa lade, nga ong tang man lait ïa lade mo. Ngan ai ram, ngan ai wai ïa ka madan dei kaba suk. Ngam dei kaba suk, nga kaba jynjar, nga ruh nga shong madan, nga ruh nga im madan. Te nga ïathuh ïa kine president, nga ïathuh secretary, te ki ong to shu shim ram noh na president, na ka association. Nga shim ram na ka association, te mynta ka association jong nga nga la clear, nga la dep ai ïa kine baroh khoit ka pisa. Shu dei pat ban kynthoh kynnoh kumto kynja ka siang. Ïa me nga ham ai wai re. Mynta ruh nga shong lade hei, nga kam ai wai re, ka ram jong nga ka la lait. Te nga la diap, nga ong nga to nga sngewtynnat, nga burom ïa ka association namar balei ka pynim ïa nga. Ïa ban shong ki briew, kiba nabar ngam sngewtynnat. Dei nga ba pynim ka association, nga pan ram hi na ka association. Ïa ka association hi nga sew 500, 1000 katba lah, da don ïew nga ai 1000, dym don ïew ruh nga ai 500. Tang ka association hi ba kit ba bah ïa nga, ym don hi ruh ba lah ban pynkylla mano mano. Ki president, ki secretary, vice secretary, vice president, ki kit ki bah ïa nga. Tang kita hi. Shaphang kato ka jingkynnoh jong kito ki kong arngut mynnin para ba ïadie madan lang. Nga tharai ka rukom kren jong ki ka don ka jingbakla. Namar ba ka rukom ai license kawei ka license kawei ka ïing, kato ka dei naduh lang sdang. Kaba kane ka association jong ngi ka la dep pynshai. Kawei license kawei ka ïing. Te lada dei ba ka lah ban ai ar lai tylli license te nga nang kmen phi namar nga ruh ngi don mo. Ngin ïa ïoh lang, ngin ïa ïoh bynta lang kham bun. Ngi ïoh kumno ne? Ngi ïoh bynta lang kham bun. Tang ba long ïa kata ba ngi la peit ba ka jingbun briew bad ka jingma khatñiah ka jaka haba ka ai ka sorkar kumta ruh ngi pdiang, ngi hap ïa pdiang, ngin ïa leh kumno? Ngin ban lad tang ruh kumwei. Te sa ka jingkren, kato ka jingkren ba ong ba pynduh, pynduh ïa ka license, haba ka don ka claim and objection, phi dei ban pynkhuid hi lade kein. Mo, haba don ba object, phi dei ban pynkhuid pat ma phi kein, kumno ba phin pynkhuid? Phi dei ban phin shu ïathad ha media dei. Ïathad ha media namar kane ka kam shong madan lei lei ngi ïa im ïa sah hangne ngi ïa long paralok iwei iwei ruh. Ngim dei ban pynmih kumta. Nangta sa kawei de ba i ong ba ai jaka ïa uta u khunswet. Dei u khunswet uba kumno ngim tip. Te itu i kong i don khun mynshuwa ar ngut ïa kaba nga tip. Te iwei la khlad noh, u don kawei khunswet, don sa kawei ka khun kynthei. Kata ka khun kynthei kaba kham rit. Te kata ka khun kynthei, ka don bad ngi, bad tu i kmie i don bad u sait. Dei ïa. Te ïa kata nangta pat de ha imat ka don ka jingïabakla kaba nga ngam tip ka sdang hangno, kaei hangno te ka don ka jingbakla, ka jingïaknieh, ka jingïabym ïasngewthuh jingmut ha ka liang ka jaka. Ka liang ka jaka ba ka dei kata ka jaka ba mynta ba i ong ba im ïoh ïa kata ka license. Nga tharai i president jong ngi i leit ban pynbeit ban ïa ïoh lang mar mar khyndiat ïa kata tang nga sakhi la ka jong ka khmat. Te hynrei ban shu ong ha kane ka rukom ban shu kdew kti para nongdie madan hi kumne te nga tharai ka long ka jingsngewsih hi phi. Namar balei ngi ïoh ngi long u nongrep ma u nongrep te u em u ot ïa u kba shisien shisnem. Ngi te ngi ot man ka sngi shi shi kilo. Te nga tharai phi ruh phi sngewthuh ïa kata ka jingïoh man ka sngi shi shi kilo. Te ngi dei ban ïa sngewthuh lang ka ngi dei ban shu ngi dei ban don kata ka jingsngewrit bad kata ka jingpynrit bad ka jingpyndem mo. Khnang ba ngin sngewthuh ka ïa kaei kata long kata ka jingbakla mo ban shu kren lap lap ban shu kren ïa ita am ba ka pynmong ïa ka mynsiem tang jong i president nga tharai ka pynmong ïa ka mynsiem jong ngi ruh ba don lang ha tu ka seng. Namar ba kam dei ka lynti kaba suk kaba ngi ïaid 10 snem. Ka dei kaba jynjar. Nga wan bih hangne ha khmat jong phi ban batai shai ïa kaei kaba la kynnoh katu ka briew mynnin. Ka kmie jong u Steve. Te i don ine i kong, ine i dei i trai dukan iba shong ha kata ka jaka. Mynnin ba ong ma i, i ong ba ma nga nga ai wai ïa u dkhar. Tangba ine i trai jaka i don lang hangne. Kylli na i. Kumno ka leh ka kmie u Steve ïa kane ka kong ban wan kren da ka timsih timsang. Ka wan dait ban miet ban step ba ka dei ban ïoh pisa. Kane ka wan ïam ha ngi ki association. Ha u secretary, ha president, ha vice president. Ynda ngi la ïa shong, ngi ïa kren, ngi ïa mer jingmut. Ngi lap ba ka briew ka dei ka briew ka bym long. Kaba shu kren lap lah kat shaba ka mon ma ka. Ynda ngi la ïa kren ba kane ka trai kaba shong ïa kane ka dukan hangne ha madan. Ka ong ba nga dei ban siew pisa ïa ka katta katta. Te ma nga hi ba nga sei ïa kata ka pisa nga sngewsynei. Ngi ki long briew ngim lah ban biang. Ki don ki jingduna. Ma ka ruh ka dei kaba duk, nga ruh nga dei kaba duk hi. Na bynta jong ka ngi sei ïa kata ka pisa bad ngi ai ha ka. Ngi da ïathoh, ngi da ïatar ha khmat jong ka. Ba nga naduh mynta sngi kam don ei ei shuh, kane ka pisa nga la ai lut ïa ka. Bad ma ka ka la suk mynsiem naduh tu ka sngi. Te ïa ka pisa jong nga ruh nga dei hok ban ïoh ong. Te mynta nga kren ïa ka, ka shuwa ka ong shong dukan na phi kong deng. Nga ngam don por ban shong dukan shane namar balei, nga don dukan la jong sha Ïew Mawlong. Te nga ong u don utu u briew uba kren bad katu ka briew mynnin, ka kmie u Steve, ngam tip. U dei u dkhar ba wanrah ma ka ne, u dei ba la ïa kren ki la ïa kut lypa ma ki ne, ïa kata nga ngam tip ei ei. Nga tip mynnin ha por ba nga peit ha ka YouTube ba nga lap, nga sngewsih jur bha ba ka kynthoh ïa nga. Khlem da tip ka sdang ka kut. Khamtam lei ma ka kam dei ka nongshong madan. Kumno kan wan batai stad ïa ki kam madan jong ngi. To, nangne, ynda la dep nangta, u ong uta, u don uwei uta, u Raju, ba shu ai mar hangne hapoh PB. Nga lei ngam da ithuh bha ïa ki briew sha PB namar ngam dei nga nongshong PB. U wan ong ïa nga, Didi, ngan theh mar ma nga, phi phim don por, phi ong ai ïano ïano, ong ngam ai ïano ïano. Lada me theh mar ngin ïaleh mar shiteng. U theh mar ma u ong ngan ai ba ïoh nong ïa phi mar mar khyndiat. Ïa kata ba kren ma u mynnin tip u dei ma u ne dei na kiwei ba ki la ïa plan bad ka kmie u Steve ngam tip. Kata ruh peit kane ka shong hangne kane ka trai nga sngewsynei ïa ka ruh nga ai ïa ka shadien ban shong lang. Nga khlem shim lut kata ka jaka jong ka ba ngan pabar ba nga ong ban ngan pynmih ïa kata ka pisa la jong. Nga sngewsynei ma ka baduk nga baduk ïa shong mar shiteng ïa kata ka jaka ruh. Ma ka ruh ka bylla sngi nga ruh bylla sngi. Te kan wan kynthoh da ka briew ka bym dei hok kaba shong ha madan. Balei kan shu kynthoh ïa ki briew ka kham tip ka sdang ka kut. Kumno kan shu wan kynthoh ïa ngi. Ngan ai da ka FIR ïa baroh arngut. Namar ba ki shu kren lap lah kam ju dei kata ba ki shu kren lap lah khlem tip ka sdang ka kut. Kin kren ïa ki briew shuwa ba kin kren phi dei ban tip shuwa ka jingshai. Kaei kaba ngi leh. Khamtam lei kane ba pli man ka por ki shu wan pyndik kumto ngi sngewsynei ngi ïarap na ka seng ban ong kumta lei ngim don. Ngim don kiwei dukan nga lei nga la don dukan la jong ngan wan. Ngan don hok aïu ba ngan wan ai wai kata ka dukan hapoh PB. Ha PB lei ngam don dukan ngam don ei ei. Kumno kin ong ïa nga ba nga don dukan hapoh PB nga ai wai. Kane ka trai dukan ka don hangne hajan. Ma ka ka lah ban pynshisha ïa kaei kaba nga kren nga mynta. Katu ka jingshah kynnoh mynnin ba utu u dkhar u shu ai ïa nga man ka sngi 1000 ka bai dukan. Nga kwah ban pynshai mynno u ai ïa nga kata ka 1000. U don proof aïu ban pynshisha ba u ai ïa nga kata ka 1000. Ngam pat ju ïoh pdiang na u kata ka 1000. Ka pisa kaba u ai ïa nga ruh kam dei ka pisa ka bai dukan. Ba ïa die ïa thied, ïa sei lang ka mar, ïa shim jingkheiñ ïa katu. Tang ita nga pynshai.